Minister kari India Narendra Modi ula ai jingero ya ka Phlim the Kashmiri files kabala tho ba direct da u Vivek Agnihotri ubadei director ba paunam hari India. Haka jingelang jongka BJP haka ying dorbar thawan jongkari u Prime Minister ula ong balingba kane ka Phlim ka jing shisha kalapau perthei menta hadin balaburi ya ka laslam. Ula ong shushu bun ki Phlim ki balong kum ka Phlim u Gandhi bat ka Kashmiri files kidai ban penmi khnang ba kibreu kintip ya ka jing shisha. U Modi ula ong baha ka jing perkhat jong u ya ka jing shisha de banwalam ha ka rukam ka badai ha ka jing perkhat jonga ba ka de tang ka Phlim henrei ka ajing mentoi ru ya kari baro kawai banwalam ya ka jing shisha ha ka lenti ka badai kala bandan ha kawai pat ka jingu i ha ka ba kiwei kinyo i da kumwei kiwei pat kinyo i da kumwei ula ong. Modi ula ong shushu babun kiwei pat ki phang badai ban kren kum ka 1975 emergency bat ka jing penya khlat ya ka India bat Pakistan ha ka ba pat don ba penmi Phlim na ka benta kini ki jingja. Ka kanhun jong kane ka Phlim ka ba kanthop ya u Vivek Agnihotri u badai u director u Pallavi Joshi u actor bat u Abhishek ubadai u producer kila ya kendo ya u Prime Minister haka khat ar tarik ulber u Prime Minister ula kit bok kit ruyang bat ajing yaro ya kane ka Phlim ka Kashmiri files kadai ka Phlim bajya shisha shapang ka jing phat wer ki Hindu bana Kashmir namar ka jing sha thombor bat sha Punjab ki babun ki nong shong shnong ha ki le no jong ka Pakistan ya kane ka Phlim la pelaj pat ba haka khatwei tarik ulber haka ba kalong ka Phlim ka ba ya yo bha hakari baro kawei bat kalayo jingero da ki babun ki riu pau khmat kari India.